Ka jingkyrkhu jong U Blei ka wan lyngba ka mynsiem bad ka kti basbun jong ki para briew. Ngi ainguh ïa U Blei barabor ba man ki snem sha ban mih snem thymmai, ki bun bah ki briew kiba leh ïa ki kam babha, ki kam isynei, khamtam ban peit ïa u duk u suk. Te ka jingwanrah jong ngi ïa kane ka khubor ka long kumba ngi shim kabu ïa ka social media ban pynphriang shuh shuh ki kam babha. Ha kaba mynta ka sngi nga don ha kane ka shnong Mawmuthoh, kaba hap ruh ha ka Laitkor Parish, ha kaba sngewtynnat haduh katta ka long ba ki seng rangbah jong ka Balang Katholik ha kane ka parish ki la shim ïa ka sienjam kane ka dei kaba lai ban phai khmat barabor sha ki baduk kiba donkam shisha. Bad mynta ngi lah ban sakhi ba iwei na ki longïing ki la ïoh ïa ka ïing bathymmai. Ale ngin ïa phai ban ïakren bad ki khyndiat. Da ka jingkmen kaba khraw, nga ot ïa une u ribbon kum ka dak ban plie ïa kane ka ïing ban aiti ha i kong ïa kaba la shna da ka jingnoh synñiang jong ka seng rangbah Katholik Saint Joseph Parish Laitkor. Ai khublei ïa u president, ïa ki kam baroh kiba la shim ïa kane ka kam kaba bha, katkum ka motto kaba ma ki ki la shim ïa ka seng ban ïeit, ban kam trai bad ban ïalap da ka kam isynei. To U Blei un kyrkhu ïa phi ki seng rangbah jong ka parish baroh kawei, bad ïa ngi iwei pa iwei ba don mynta, khamtam ïa i kong ba naduh kane ka sngi ban long trai ïa kane ka ïing ba la pynkhreh da ki seng rangbah. Te da ka jingkmen ha kane ka sngi 30 tarik jong u December u snem 2023, nga plie ïa kane ka ïing bad aiti ha i kong ban shim ban long trai ïa kane ka ïing. Da une u shabi phin plie phin khang, ba phi rung phi mih ïa kane ka ïing kaba phin shong phin sah. Bad kynmaw, to U Blei ruh un don ryngkat, un synran ïa phi. Bad kynmaw ïa U Blei uba long uta u shabi uba khlaiñ bor ban plie ïa ka jingpyrkhat, ïa ka jingim, bad buh barabor ka shaniah jong phi ha U Blei, haba phi kynduh ka jingeh ha ka jingim jong phi, kum ka longkmie, kum ka riewkynthei, ryngkat bad ki khun ki kti, ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïa kane ka rai ka seng rangbah Katholik Laitkor Parish ka la shim hadien ba ka la sakhi da la ki khmat ïa ka jingeh ba kane ka longïing ka mad da ki phew snem na ka jingjot rathai ka ïing, ha kaba ki hap ban mad ruh ïa ka jingrong um, ka jingbeh ka lyer khriat, ka jingsynjor ki dieng bad ka lyntang, ha kaba uwei na ki dkhot ka seng rangbah mar synrung ha kane ka longïing, ka lyntang ka la kdiah, kaba la pynmynlung mynsiem ïa ki haba peit. Kumta ka la pynlong ïa ki ban ïaid noh syndon shakhmat ban sdang trei noh. Bad dei ha u bnai November u snem 2023, bad ïoh ban pyndep tang hapoh hynriew taïew. Da ka ïing kaba skhem katkum ka jingdon ka jaka, bad hashwa ban tei la ïoh ruh ban mait ïa u lum ba kah ïa ka ïing barim. Te mynnyngkong eh na ka liang jong ka seng rangbah parish, jingsngewbha ai khublei sngewnguh shibun ïa U Blei Trai Kynrad, Nongbuh Nongthaw, ba lah ban leh shibun kiei na ka bynta ka seng rangbah jong ngi. Kane ka dei ka thong jong ngi kaba man u snem ngi ju pyrshang ban leh, ban ïarap sha ki briew ki longïing longsem kiba duk. Bad kata ka dei ka thong ka jong ngi kum ki seng rangbah, kum ki nongkitkam ba khmat eh. Na ka liang jong ngi, kane kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Te hynrei ka long ba na ka liang jong ngi, ngi ai jingmut ba ym da donkam ban pynpaw sha ka pyrthei mo, lane ban portray kaei kaba ngi la leh. Kane ka dei ka ïing kaba ka sien kaba lai na ka liang jong ngi. Te mynta ka sien ngi kwah hi ban ïathuh mo ïa ki paralok jong ngi kum ki hapoh ka balang jong ngi, ba kum kiwei kiwei ki kynhun ruh. Ta ka daw da ngi la shim ïa kine ki ïing. Ba kaba nyngkong ka long ba nangne na khmat sha don uwei u lum ba heh bha ba kah ïa kine ki ïing, ym lah ban ïohi. Te hynrei da ka jingïarap jong i secretary balang jong kane ka shnong hi, Bah Banshan Skhem Mawthoh, te la wanrah ka JCB, ki dumper baroh khoit ban ot ïa utu u lum. Hadien nangta ban leh bha ïa kane ka jaka ban pynmadan, bad hadien nangta ki la sdang ban trei. Te tang kata hi nga sngew ba ka biang, ai ba kane ka jingleh ka jong ngi kan ym kut tang mynta, te man ka por hi ngi, man u snem hi, tang ba ngi hap wad beit ïa kino kino ki ïing kiba donkam shisha ïa ka jingïarap ka jong ngi. Ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa kane ka longïing, kine ki shu kurim ha ryngkat lai ngut ki khun. Bad ka jingkmen ka mynsiem ki dkhot ka seng rangbah Katholik Laitkor Parish, ha kaba ha ka sien kaba lai ban ïoh ban ïarap ïa kiba donkam tam. Ba nyngkong nga ainguh ïa U Blei. Te ba la dei leh sumar. Ïa. Mynta da i te lai pateng. Mynta ba ïa long kum kha sien kmie. Long ki sulu ba kha, ba kha kmie. Ïa bi thoi. Ong i jia. Da jia tu shilling kri na ba shilling. Da jia tu. Hap ïa ki na. Da jia ko la ka ding ka ri ka mun ka jia ko ka mun ka ri ka ding. Jia ko la ding jia ko pa ri. Ta ta jia la jia. Ong ka ka shi no ta ong ko bli. Ta na ka phei. Ji i ka nai ro. Lo bu ka tha phei. Te ji na dam khat ro no. Ong ji khani dang phei la da im da yam ki dang khat i. Chong mynta hi kiang hi jot. Chong mynta. Ngi ai ka jingkhublei ïa ka Seng Rangbah Laitkor Parish na ka bynta ki kam babha bad kyrkhu ïa ki imlang sahlang. Kitbok ba kin don barabor ha ka met kaba shait ba khlaiñ bad ban ïai bteng ïa ki kam ïarap ïa kiba donkam tam katba nang ïaid ki por.